Mano ban ai jingkheiñ ïa ki khun ki jong phi? Kane ka long ka jingkren ïa kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Kynmaw kane kawei ba ym don mano mano lane kino kino kiba lah ban ai jingkheiñ ïa ki khun ki jong phi. Dei ma phi ki kmie bad dei ma phi ki kpa kiba hap ban ai jingkheiñ ïa ki khun ki kti ki jong phi. Te dei hangta, lada ki khun jong phi ynda ki la dap sha ki 16, 17 snem, ba lada kim pat pdiang ïa u Jisu Khrist kum u Trai, kata ka buh ïa phi ha ka jingeh. Bad lada ki khun jong phi ki jot, bad lada ki khun jong phi ki sakma, kynmaw ïa kane kawei, dei ma phi ki kmie ki kpa kiba hap ban ai jingkheiñ ïa la ki khun ki jong phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi la dei ki kmie ki kpa, kynmaw ba ka kamram ka jong phi kam dei tang ban shu bsa, ban shu pjah, ban shu pyndap ïa ki jingdonkam kiba kynja doh na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi. Hynrei kaba kham kongsan eh ka long ba phi hap ban ai, ban hikai, ban ïalam ïa ki khun ki jong phi. Bad kam dei ka jingïaseng kaban pynkylla ba mut ïa ki khun jong phi, kam dei ka crusade, kam dei ka jingïaseng ïalap, ne kam dei kano kano ka jinghikai, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka jinghikai kaba kongsan bad kaba nyngkong eh ka dei na phi u kpa bad na phi ka kmie. Te dei hangta u Trai u khlem ai khun ïa ka balang, u khlem ai khun ïa ka shnong ka thaw, ne ïa ki nonghikai, hynrei u ai khun ïa phi ki kmie ki kpa. Bad ka dei ka kamram jong phi ki kmie ki kpa, haba phi pynbiang ïa ki khun ha kaba kynja doh, ka long ruh kumta keiñ ka dei ïa phi ban pynbiang ruh ïa ki khun jong phi ha kaba kynja mynsiem. Ba lada phim lah ban leh ïa kata, U Blei un shim jingkheiñ nyngkong na phi. Bad ïa ka snam jong ki phi hap ban ai jingkheiñ ma phi. Lada ki khun jong phi ki sakma, lada ki jot, bad lada ki khun jong phi ki poi sha kaba bakla, kynmaw kane kawei, ba U Blei un pan jingkheiñ na phi ki kmie ki kpa. Te dei hangta ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ka dei ma ngi ki kmie ki kpa ban hikai ïa la ka jong ki khun. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, lada ngi pule mo na ka por sha ka por ngi lah ju ïa pule. Te nga kwah ban pule biang kane ka por ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka Proverb 23, kane ka dkhot kaba 13 ka ong: Wat khang ïa ka jingsneng na u khynnah, naba lada men sympat ïa u da u thri un ym ïap. To men sympat ïa u da u thri, te men pynim ïa ka mynsiem jong u na ka jingtep. Kine ki long ki ktien ïa kaba u riewstad, u shakri jong U Blei u thoh na ka bynta ki kmie ki kpa, ba ngim dei ban tyngkai ïa u dieng sympat. Haba ki khun ki runar, haba ki khun ki ïaid sakma, haba ka dang dei ka por ban sympat, phi hap ban sympat ïa ki. Namar lada phi sympat, kam mut ba uta u khun un ïap noh. Ka Baibl ka ong hangne, haba phi sympat kam mut ba un ïap noh. Phi sympat da u thri, un ym ïap. Men sympat ïa u da u thri, te men pynim ïa ka mynsiem jong u na ka jingtep. Dei hangta ka jingsympat kam dei kaba pynïap, ka jingsympat ka dei kaba pynim. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi shibun ki bynta, ka ong kumne da. 22 ruh kane ka dkhot kaba 6 ka ong: To hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka dei ban hikai ïa ki khynnah. Namar ynda haba u la tymmen un ym kynriah na kata ka jinghikai. Hynrei kine ki sngi bun ki kmie ki kpa ki kheiñ sting ban hikai ïa ki khun, ki ai lad ïa ki khun ba ki mobile kin hikai, lane kita ki paralok ha ki skul kin hikai, lane kita ki briew kin hikai, wat la da poi sha college, sha ka jaka li jong ka jingpule, ki ïoh jinghikai noh na ki paralok. Bad ki kham ngeit ïa kata lada phi phim hikai ïa ki naduh ba ki dang rit. Kynmaw ïa kane kawei, ka dkhot kaba nyngkong eh ïa kaba phin hikai ïa ki khun ki jong phi, lada phi dei ban hikai, nga sngew ba phi dei ban hikai nyngkong na kane ka Proverb hi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10, kaba ong: Ko khun, lada kiba pop ki pynshoi ïa me, me wat kohnguh. Ka dei kata ka dkhot lehse kaba nyngkong eh ïa kaba phin hikai ïa ki khun ki jong phi, lada kiba pop ki pynshoi, ba ki khun jong phi kim dei ban kohnguh. Bad halor kata phi hap ban hikai shaphang ka jingpynim U Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong u, kumno ba ki hap ban pdiang ïa U Trai, kumno ba ki hap ban ïashem ïa U Trai, kumno ki hap ban don ïa kata ka personal encounter, bad ka dei ka bynta jong phi ki kmie ki kpa ban buh kti ban duwai ïa ki khun ki jong phi. Ka Baibl ka hikai ïa ngi naduh ba sdang, lada ngi pule ruh na ka kitab Deuteronomy, ba ka Baibl ka ong kumne. Deuteronomy kane ka lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba 7 ka ong: Bad men ïai hikai ïa la ki khun, te men kren shaphang jong ki haba me shong ha la ïing, haba me ïaid ïa ka lynti, bad haba me thiah ruh, bad haba me khie ruh. Bad men teh ïa ki kum ka dak ha ka kti jong me, bad kin long kum ka jingteh shalangmat hapdeng ki khmat jong me. Bad men thoh ïa ki ha ki shawkat jingkhang ka ïing ka jong me bad ha ki khyrdop jong me. Ïa ka ktien ka jong U Blei hap hikai ïa ki khun. Haba ki peit, haba ki ïaid, ki ïeng, la ka dei ha ïing, ne ka dei habar, ha lynti, ne hangno hangno, haba ki khie, ne haba ki kyndit, phi leit wan skul ïa ki, ne phi wan shaw skul ïa ki, ha ki lynti phi ïaid, ka dei ïa phi ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan don ha ka kti ka jong ki, ïa kaba ki lah ban leh ïa kata ka ktien ka jong U Blei, bad ba kan don ha ka shyllangmat ka jong ki, kaba mut kan don ha ka jingmut ka jong ki ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka ong ïa kata na kane ka lynnong kaba 11, dkhot ba 18 ruh ka ong kumne. Ka ong, namar kata to buh khop ïa kine ki ktien jong nga ha ka dohnud jong phi bad ha ki mynsiem jong phi, bad to teh ïa ki kum ka dak ha ki kti jong phi, bad kin long kum ka jingdeng shyllangmat hapdeng ki khmat jong phi. Bad phin ïai hikai ruh de ïa la ki khun jong phi da kaba kren shaphang jong ki, haba me shong ha la ka ïing, bad haba me ïaid ïa ka lynti, bad haba me thiah, bad haba me khie ruh. Te dei ta ki jingthiah, phim ïathuh khana ïa ki khana puriskam, hynrei phi ïathuh khana ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ki khie ruh, phi ïathuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ïa phi kum ki kmie ki kpa ban ïai kren, bad ban ïai kren, ban ïai kren, bad ban ïai kren, ban ïai pynsngew, bad ban ïai pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki khun jong phi naduh ba ki dang rit. Kam dei phi ban kyndit bynriew ynda ki la heh, ynda ki la san, ynda ba ka pyrthei ka la ïoh ïa ki. Kane ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong na ka Hebru lynnong kaba 8 dkhot 10 ka ong kumne. Naba kane ka long ka jutang ïa kaba ngan pynlong bad ka ïing Israel hadien kita ki sngi, ong U Trai. Ngan buh ïa ki hukum jong nga ha ka jingmut jong ki, bad ha ka dohnud jong ki ngan thoh ïa ki, bad ngan long U Blei jong ki, bad ki ruh kin long u paidlang jong nga. U Blei u kular ïa kata, u ong ba ïa ka hukum ka jong u un thoh ha ka dohnud jong ki. Kumno un thoh ïa ka hukum ha ka dohnud jong ki? Ka dei ïa phi ki kmie ki kpa ban pynsngew, ban ïai pynsngew ïa kata ka ktien. Ba ka dei ban ksam, ka dei ban rung, ka dei ban shong jaka, ka dei ban ïoh jaka ha ka dohnud ki khun ki jong phi. Lymda kumta phi hap ban ai ka jingkheiñ kaba khraw ïa ki khun ki jong phi. Te dei ta u Paul u kren kane kawei na ka Kam ki Apostol kane ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 26 ka ong. Naba kumta nga phla ha phi ha kane ka sngi ba nga khuid na ka snam ki briew baroh. Namar ngam shym la pep ban ïathuh ha phi ïa ka mon U Blei baroh. U Paul u kren ïa kata, u ong nga khuid na ka snam jong phi baroh. Ba ka dei kata, kynmaw ba ïa kawei pa kawei ka mynsiem ngi hap ban ai jingkheiñ, bad khamtam eh lada ka dei ïa ngi ban ai jingkheiñ ïa ki briew, katno tam ngi hap ban ai jingkheiñ ïa la ki jong ki khun ki jong ngi. Nga peit ka jylla jong ngi ka sakma, namar ba ki kmie ki kpa ki kheiñ sting. Ki shu ïalam sha ki jingïaseng lehse tang shisien shi taïew. Bad kata ruh ka dei tang ka rukom ba kin shu ïalam. Hynrei baroh shi taïew kam don ei ei na ki. Nga kwah ban ong ïa phi, lada kane ka jylla ka duk, lada ma phi ki kmie ki kpa phi duk, lada duk ha kaba kynja doh kam da leh leh eh than, hynrei lada duk ïa kaba kynja mynsiem, ka generation kaban wan, ka pateng kaban wan kan nang kham duk bad kham duk shuh shuh. Lada phi kum ki kmie ki kpa phi duk ha ka ktien, ki khun jong phi lei kin long duk shuh shuh, kin long mraw bad kin long shisha kiba la tim. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi ki kmie ki kpa sdang ban kyndit bynriew noh. Sdang ban pule ïa ka ktien, sdang ban sngap ïa ka ktien, ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynlang shibun ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi, ïa kaba phin ïoh ban ai pateng, ïa kaba phin theh noh ïa kata kaba phi don sha ki khun ki jong phi. Lymda kumta, Ha kawei ka sngi U Trai un sa kylli jingkylli ïa phi. Balei ki khun jong phi ki long kumne? Balei ba ki khun jong phi ki jot? Balei ba ki khun jong phi ki ïap? Phin ai jingkheiñ kumno ha kata ka sngi? Ba namar ba ki khun jong phi ki sakma, phi ruh phi lah ban duh ïa ka jingpynim. Kynmaw ïa kata. U Blei u shim jingkheiñ na phi ki kmie ki kpa. Nga kwah ban duwai ha kane ka por kaba mynta ba phin long ki kmie ki kpa kiba riewblei, ki kmie ki kpa kiba kynja mynsiem. Ha kane ka por khyndiat tiak U Blei u pynkynmaw ïa nga. Ki kmie ki kpa ki jong u Moses ki dei ki kmie ki kpa kiba riewblei. Bad ynda haba ka la poi ka por, hooid, ki la kha ïa u Moses. Bad ha kata ka por u Pharaoh u pynmih ïa kata ka order, u pynmih ïa kata ka hukum ban dei ban pynïap noh ïa ki khyllung kiba 2 snem shapoh. Bad ka dei kata, ha kata ka por la kha ïa u Moses, bad kim lah shuh ban set ïa u Moses. Ki la dei ban pyllait ïa u Moses na ka ïing ka jong ki. Lada ki buh sah ha ka ïing u Moses u lah ban ïap. Ki shipai ki jong u Pharaoh ki lah ban wan rung haba ki ïohsngew ïa ka jingïam khyllung. Bad ki lah ban pynïap noh ïa u Moses. Kaei ba ki la leh ka long, kata ka kmie ka la thaw ïa kata ka shang, ka la lape shisha da kata ka khyndew, bad kumta la pynthiah ïa u Moses ha kata ka shang bad la pyntuid sha kata ka wah Nile. Bad kaba sngewtynnat ka long haba ka kmie bad u kpa ki long kiba kynja mynsiem, ki dei kiba riewblei. Bad ka hynmen ka jong u Moses, ka Miriam, ka dei ruh kaba riewblei. Kane ka ïing ka long kaba riewblei. Wat haba la pyntuid ïa kata ka shang ka jong u Moses, u Moses u don hapoh kata ka shang. Hynrei kata ka um jong ka Nile, kata ka wah Nile, ka khlem pynkylla khongpong ïa kata ka shang, ne ka khlem lah ban pynngam jyllop ïa u Moses ha kata ka wah Nile. Balei? Namar ka jingduwai jong ki kmie ki kpa bad ka jinglong riewblei ka jong ki ka pynim ïa u Moses. Bad u Moses ruh u poi sha ka kti jong ka khun u Pharaoh. Shisha ka la dei ban isih, ka la dei ban pynngam noh syndon ïa u Moses hangta, ka la dei ban pynïap syndon ïa u Moses, namar ka ithuh ba une u khyllung uba ka ka shem, une u khyllung ba ka ka ïoh u dei u khun Hebru. Ka la dei ban pynngam jyllop syndon ïa u Moses, hynrei em, U Blei u pynkylla ïa ka dohnud jong ka. Ha ka jaka ba ka kan pynïap, ka ïoh ri pynban ïa u Moses. Bad ka kam noh syndon ïa u Moses ruh kum u khun jong ka. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi dei ki kmie ki kpa kiba riewblei, phi pyllait ïa ki khun ki jong phi ruh, kin ym lei lei lada phi dei ki kmie ki kpa kiba riewblei, kiba duwai na ka bynta ki khun. Ba ki khun jong phi da lei lei ruh kin ym jot, ba lada ki poi sha ka jaka jong ka jingjot ruh, hynrei kata ka jingjot kan ym lah ban pynjot, ban pynsniew ïa ki khun jong phi. Nga kwah ban duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por, lada phi dei ki kmie ki kpa kiba la sakma shuwa ïa lade, phi donkam ban aiti noh shuwa ïa lade ha kane ka por. Lada ki khun jong phi ruh phi la sngew kumba phin lait noh na ka kti ka jong phi, ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Trai ba nga ïoh ban kren ïa kane ka khubor. Kine ki kmie ki kpa Trai ki donkam shisha ïa me, bad kane ka sngi ki pdiang ïa me Trai. Ki khlem ïoh ban hikai ïa la ka jong ki khun naduh ba ki dang rit namar kim tip, A Blei. Ka niam ka khlem hikai ïa ki, kata ka jingshakri ba ki don, ki khlem stress ïa kata, ki khlem ai jingmut ïa kata, lane kim ju leit jingïaseng Trai ïa ki khun jong me. Lane ki leh jngai na me, dei na kata ka daw ba ka ïing ka don hapdeng ka tmier jong ka jinglehrain bad ka jingma ka jingmynsaw, hapdeng kata ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingsngewsih. Bad kane ka sngi ko Trai, ba kine ki kmie ki kpa ki aiti ïa lade. Nga ngeit Trai shisha ba ki la aiti, me ïoh ban shimti ïa ki, bad haba me shimti ïa ki kmie ki kpa, me shimti wat ïa ki khun ki kti ruh. Nga ngeit kane ka ïing da ka bor jong me Trai kan bha pat sa shisien. Lada me hi mem tei ïa ka ïing Trai, lada U Trai hi um tei ïa ka ïing, ong ka ktien ka jong me Trai, ki minot lane kiba tei ïa ka. Lada me mem don te Trai, ka spah ka phew kan ym lah ban pynïeng ïa ka ïing. Ka jingnang jingstad kan ym lah ban pynïeng ïa ka ïing. Ka bor ka burom jong kane ka pyrthei kan ym lah ban pynïeng ïa kane ka ïing. Ba ka ïing ka jong ki ha ka jaka ba kin phuh kan long pynban ka ïing kaba blaw, ka ïing kaba kynjah, ka ïing kaba dum tliw tliw. Hynrei haba me me don, ka ïing kan phuh da ka burom ka jong me, kan phuh da ka jingkmen, da ka jingsuk, bad da ka jingkyrkhu kiba kyrhai na me. Nga duwai kane ka sngi na ka bynta ki kmie ki kpa bad ki khun jong kane ka ïing. Trai, me tei ma me kane ka ïing, A Blei, men pynïeng pat sa shisien ha ka kyrteng U Jisu. Ki khun ki kti kiba la jot ruh kin ïoh jingpynim, kin ïoh ïa ka jingktah, ïa ka jingpynkynduh, ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi ïa kawei pat ka khubor step. Khublei shibun, Blei mynta ka burom jong u. Amen.